Khroo L Pariat uway na kinong tre hake kam tre mon sobha nadu ka kampen bha penmiat ya ke imlang salang karep karyang kapule puthi ka umbam umdi ka jing jongi nong tre belasngi bat kiwe menta kasngi ha ke jing kren bat Mawphor hayeng sa jong u hayaw musyang joai ula pentikna ba unya kun be ya ke ni ki election MLA haw arja arpulai Kajingmi jung usha ka ni ka jili jonga kam sain hima sima kalong halo ka nongrim ban peit lem ya ka jing jong ki baduk barangli ki badon kam shisha ya ka jingeram na kaliang jung u ula pensngau ru uba kidon ki longkme bat ki rang ba ki bala khod ye u ban mi shakmat bat ban ye kun be ya ka ni ka election khanang ba unla ban yarap lem ru ya ka jing jong ki khun samla ki bala ngop ha ka jingdi basneu bat ka jing kerdu kam kerdu jam Haba keli na u na kanuka parti ba udon jengmut ban mi hakani ke election MLA araja arpulai na kaliang jong u ula pendikna ba udang apply ke tiket na ka Bharatiya Janata Party but ukermen scam magani ka seng lengba ka jing start jong kinong ilamba kmat jongka kin jurip bnia ya ka nongrim bala kumnu ya ka tiket na ka benta ke election jongka RJY constituency kanpoy shau Uske banai kubulai kamtam ye ki nuthok kubor ki try jong kubor ki badam jila Meghalaya ki bala ashimi ka banta ka kharautam kamtam ka kamram ka jong ki na ka banta ka ne ka bantai ye ki mlang salang malum penpa ye ki ai ki baga government kamla banle baka dai ka sur ka jongi ki nong shongshna kamtam ki basha le ban te ki bruna ka tumbun tanga ai ka jing place ye phi ki nong thok khubor ki nong ringi ki khubor baro nong pathai khubor ye kani ka banta ki be phila shim te kum ka banta ka bangala shim ha kamram ban pelong ban ya trei ka imlang ka salang ban tenteu ya ki ba duna batalat hoy menta kala don ka jing khat na kilong khme ki bala ngat ki khon ki jongki ya ka do kam ko do jam nanta bat menta kila dan ki khon ke jong ki bara biang ka pule ka puthi nanta bat ki ba sha penno haga kiat I drugs ji sha te sha kho kam tam haga ki kamai kila dan ga ji khod ya hado ki bon ki no shong shno jong ga joai ba ka jente ki ong ya nga ba kala dai ka por pin long biang kasur na ka banta jongi ki badan Meghalaya bat kumjoro yang jenti te yagane ka banje don banta ka ne kam san per thai hoy banta ngila pengkre ngila don ke jinga kren habaro ki banta jong ki kam na do inong tray belas ni hado inong tray contractor hado inong yalam jong ki shno ki dor bar shno hado inong yalam jong ki doi ki balang kinim kala don kani ka jinga kran kanang ba ngindon na kasur na ka banta kini bara ti kata hoaj na ungila don banta na bat kani ka san patay jinga dai bat kani ka sarkar NPP ka bayalam mi kin America government hoaj ngan ongkom no show kanu ka kam ba ka menta ka tre shaban lang election kanu kam ka ba fitre kerke kadai tak ka jipin be bat ka kam ba tre na do mentang isurok na juai hado marum kenen na ka juai ki badan ha ki po shno na ha po juai na ki bai pat shno ki tre ki surok tang ban marama tan ta ka daw ki ne ke man wanra ye ka jing baha reken wanra jam ka jing kordit ha nda poi geliyor te kajing traikam jom ka sarkar NPP belam NDA tamat kadai tangka jing create lang bagi social media jing penbana ha ki man mera khubor leer tangka tai reh ka jing si hamadan kamdan air kawai ni kita kalau ba nga dan benta bat kinong rep hakini ki sausnan tam nga kali ki kani phiyo ka taksan hajar na ka banta ta ka focus ki baboni ki nong rap ka thain penthor menteru penthor nai ki baboni ki ong ngimyo ndakat wat sisa ka da ndon
ki bayo ya kan ne ka scheme nong rep ka dai tang gitu ki barep yang ki candidate na UMLA dai maki bayo ki long yeng ki bayo ya kan ne kim dai ki nong rep ya kan ne ka scheme focus ta ka banta ka bala ya kran ba ka dai ka wai ka focus plus ro ni ya iba kan ne ka focus plus pe wajar ki ai ka wai ka long ye kan ne ro ki bayo i ka to dai tang gitu ki badan spa ki badan lap ki ye ki bre ki badan biang ki ka kamai andre ke badai hak banyo gani kremnya te kito ki batrai kam election bat ke NPP tamu ki bayo ye gani kashpe waja te ka wan ro lomba ka check tangam te pat ke ai pat kumno ken long kini ki bayo ye gani ka check chpe waja lomba ki bang ka namar sila dan kerteng ha check te kene ka pisa kin pentai kam hadin la kadang kajing toket na gitu ke ba ai ke ne ke wajar ba ka check na yo i ba ke ne ke sarkar ka penlong ye kinong rem ka perlong ye ki ba kedo ba kardom ha kalang a ka jing kodet ha ki sngi ban wan ka kam wan ra ka jing ha ye ke ne ke dai ka benta ka subject pa ka pisa ka tri kam borba election ho yang asil shiman kajing wan ya tho jong kilong kme kilong pa ka pandiaw yang asisya namar ba ki khon jong ki badang hapo kha prasna garata kila ngop kajing dikia hakata kajing bam khana bayo pisa ni kan dia halo mi kajing keren ba pleng ni pen he khon tang hapo kha prasna anda ki yo epek kila elap ia kendo bat ki perlo ki kila lei bam khana lai dikia kane kadai kam hajing sing tho jonga kat kum ga jing keren kirang ba kam dai ga dustor ga jongi kadang wandang hikine ki khatsana prosna te dei bam dai kam dan ha thitsna mu jongi kam dai ga dustor ga jongi banya thong banya thit ya ga jing imbreu tenga dan ga jing karmen ba wai pu wai na ka wai pu ka wai kinong thak vote na ki bam padan vote ro ki badan ga jing kle ban e da ga jing e ki beros no try ke ne ga malok ka ni khinde wasiya ya ga ri ba ka chat re kin yem ta man pendo ya ka ne ka wai na kita ho ni yo i ba gi asngo sha ki yo bi hat kami ka jing li ba nang no ni candidate u yo pisa ban sam ba kadang gajing ekeren ba katkum gajing lap katkum jing ong gi chungirang ba ro bauto gi ba ro yo ban sam ka pisa kadan ki kajing la lai kadan kajing le jadu kajing le mentor tang to hi badan banot ban sam pisa andre batrai de sep ai ka pisa tenta kada kane ngadan ka jingkarman ba lada bulay udang 8 yang bagi nong song sinong gidang singop try kane nga ong ba ngabo ka jingkan tukar pan ya baro what am I land ban IY ya kane khandai wasiap ya kane ka jat ka kanja ka jongi haki wai pat ka jat ham ya what I land hakine ke wan thong da ka pisa ki ai ka pisa Hagad ni tang si bana arbna ngin yo saw bana saw snem saw bana ipat ngin long ki marang namar ki ai tang si por kin e hoy janga siman ngalap ikini ki bro namar ka jing ya lenti jonga kini ki laipo nyeu de prasnem do masdam samla ngila mad do kini ki ro kadang ke jingkarman ngadan ka perkhan ladanga ngam le menta ladanga ngam mi shakhman lanu ban marwai ngala ban le tang chika arka chijam arjam ngala banjam lada barro ngindan ka jo ka perkhat ngidan kamon ngidan ka mensir rengkat bat ka jingkar khu jong balai ngin la man ïakhun te ngan ya che khaman
nginnang penkeren nginnang yalap yakhana te namanta gani election banwan nakarmendro bagi nong yalam jong ke BJP aga state level baru prime minister naran bondi un ai bor ai mensim na jingkar shan hagar tenga nam ke jonga na ka banta men ngin yer penghi im sasisia baka jat ben re ubat ka ri ke jongi kan pho kan phe kan be kan da kumba ubelem na po yang hek ni banta jong ni gila kat kumba long menta ka jingi karen jong baro kini ki nong song shno ki badan benta ka liang ba kher kar kom trikam ka jong ki kila ong ba ki babon hi ki kwa ba bandon bat ka BJP ke Bharatiya Janata Party te kadaw ba ki kwa ki ong bangila yo ban mat ye ker kom trikam jong ko kongres hakini ki sopo snem balale kila mat ka jing trikam jong ki UDP ke NPP manta hakani government te baro kini ki party pingila man kadan tangga jing kuslai ka jing penting ka jing pensme kadan ka kam ka kadok kam ka basic right ka jing nadok ko nang taga boarding ka bangidai ban yo ap saw kanta ngim yo kat kum jing kolar ki bapon nang taga surok liti ki sangke kila along ki ba nang khim ka dang red ka ba dang ismi tan ta ka daw man kila mar lo di kane ki pa ya ka kat kum jing ya tho jong ki nong shnang ki bapon ba ki yo I ba ka jing yalang khma jong prime minister Narendra Modi ki welfare scheme nadu ba tray malasmi hado ki bla tray ye ka kam contractor ki ong gidan man time kham tam hani covid bala dab ladam don ka BJP na ka government of India kam ay lukha ka bon ki ba kardo kinum kilayap thangan ten ta kada sagiway pat ki banta ba kanang penne ya ka ye ka jingdan kam ki basic right ka jongi ten ta kada mat ka jingkaran manta hado nong repro ukwa ba kani ka dan ki scheme kung ka PM kisan te ki ong idan kwa ba ka BJP hangne ganti ni dai ban wanra ye ka BJP government ne kumjo ero ye ki MLA ye ngin mat sa jisin ka BJP kata ka jing nyanong ba katkum ka jing lap ka jonga katkum ka jing ekran ka jonga bat ki nong yalam niam ke babon hakani po jaintia khamta nyanong ba ka BJP kumbalo menta ka khlam kran ya ka to gawai ka tang gawai ganyo kat kram ong ba kani ka scheme ka dai tangi na banta kin niam kustan ka BJP kan ong na banta muslim na banta hindu na banta niam tre na niam khasi na sansare reblom na tayan ni ye iba ka scheme ki badai bandan na ka banta gi reblom gi jongi khamtam gi badan ha ka notice ka ai khlam dan ka jing pechia khama ki badai ban yo hakini ki school ki badan ha ki balang ka ai thik khemdan ka jing ban ai bat ka kapten jam hani tanat ka daw ban ong ba BJP ka kwa ban penlong ka wai kan niam ngam yo I hangno dan ka jing thwa re ka jing karan ka don na kini ki sing sang parthai khamtam ka congress ka bala thawi ki propaganda tang na banta ka vote bank politics bagan mentoy ban yo bor nang ta ki wai pa ka sing sang parthai ro kile ta ka jo te kumi kini nakaliang jonga simet ro ngam yo I bakadan kum kita naga BJP te hakini gisngi gisna banwan ro ngimdai hiro ban ai la kadan kum te yanga simet bat ka ki bahyeng wasam ki jonga ngadai ka wain ki long yeng ka dai long India ka bare ki parlok ki kur ki jak ki jonga ki don ka jingat ki ba fer ba gi dantang ka wai ka berkhat kata ba nakabanta kalong beriu man beriu panim kajingat kan wan haman sim karin dia kan dong karin dia katkum constitution jong ka India